Wayu nong tre jong kam megalia rural bank nong stone branch uliyo kam ya kajing pang covid khat khandai badia kan nela pentikna do deputy commissioner ko west castle district uba tilingwa ha kajing ekran bet kinong tho kubor menta ka jan med jong ka shpotrik nailur ba lingwa ulai thu bo te nong tre jong ka mrb nong stone ula pau positive ha random test balale da katna jong ka koi ka khia henne ka sngi bat menta la ra no yu corona care center nong stone na ka banta ban ai jing sumar ba lingwa ulai thuru ba ha bai debek te jing jia ula panmi ya ko hukum ban khang shwa hadu arp sau kantai te ka bang na ka banta ban pen khoj bat sindra jawai bat on plepat ya ka hadu ka sngi ning kong jong ka tayo ka khat sau terik unai lor ulai thuru ba la test covid khat khandai lot ya barok kinong tre jong ka te ka bang nrei hadu menta ka test jong ki ka pau negative layo jing te bru ban lor te nong tre bang sa ka wai ka long kume ka banang thain rambrai west castles klayo e ka te jing pang ha ka balara no ya ka hanen ka sngi sha corona care center nong ston hadu menta ka jingdon jingi papang coronavirus hanong ston kala keu sha kalai ngot kan thubru yo we samla ubana po ka snong new nong ston ubatrei ka kam kum unong de do apo sor nong ston ubala yo e ka jingpang dang ha gini ki khendiat sngi balala ka jingdon jingi papang covid khat khandai west castles menta kala poi sha kalai phlai ngot kat bar lai phongot na motion road bat lai ngot ki bana nong ston